Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Uwayu samla na nong Cloud East and West Khasi Hills District, ubakirteng u Frankie War, ulalaban penkalay kasab ba ulayo, lingba kijing hikay na Meghalaya State Skill Development Society, but ka Rose CSC, syakalat banseng kam lajong na kabaplia ya ka Mom Common Service Center ha nong Cloud. Yagani ka Common Service Center la play da ka Deputy Commissioner ka Eastern West Khasi Hills District ka Kong Anita Kharpor ha ka jingadan lang u SDO ka MSSDS Eastern West Khasi Hills uba SL Nonglan uba J Maulong District Manager kinong yalam shnong kikimi kikpa kibahayeng hasem bat kiway haba ay jing friend kum ka Kong San ka Kong Anita kalaong baka sarkar kalai bagi samlay kidan shibun kisap bat kumta lingbaga Meghalaya State Skill Development Society na persyang man pililat ikisamla ban yo ikajing hikay bat jingyarap ban sengkam lajong na mabatang ka kam sarkar kamla asyo ban aikam ya baro ikisamla hakani kajok kalaong rubaw samla Frankie ulong unuksaw babahatam ni ikisamla shnong daga bapin balada ki shim kabu ikijingyarap ba kijing hikay baka sarkar ka ay kinla ban seng lagi jongki kam bat thawru ikilat yo kam hakiway pat kibenta Kana kumno inyat lenti banwat kam nado be idap ya kataka jepuli jungi hoy menta kala along ka ba jinjar kalong competitive banyo ya kakam sorka namar ka state jungi kalong kabade di kakam sorka kalong limited mo kalong limited dia ka sorkar kalayo ya kataka phang ba ki khana samla jungi ki bon ki sap ki phong ki don ni kita ki jing nang jing start ki bakar pang but ka persyang ban play la ban yo kam ki khana samla lemba kita ka skills ka baki ai lemba ka labor department naka MSSDS Meghalaya Skills Development Society. Namar ba ngisotho ba tangka kam sarkar mla ban pendap kam yaki khana. Hakane ka jok ka bamenta ladon kam ba ki khana kinyo yaki taki jing penbit penbiang haki sap ki phong ba ki don knang ba kin la ban seng ki kam la jong. Bakin la ban tray haki jaka tray kam jaka ai kam kiba kam he la ne kinian haki kijat la jong kim seng ki kam la jong kumba ila seng I samla Frankie hakane sngi I Frankie long inuksa babha tam hakane ka snong ban pen ba lada pishim kalat ka kabu ka baka ai ka sarkar ban pen bit pen biang hakitaki training hakitaki skill development kan play kalat shibu kim play kilat kilenti yapi ban yan halaki jongki kijat ne ban yo ya kakam haki jaka ai kam ki bakam he kibon ki samla ki bala alay ban hadin bakila dep training umtang baki yokam ha district lajong ne ha ka jalla lajong hundre kila alay ru shabar jalla kibon ki kena kila yokam jakini ki state ki bahe jong ka India but hakane kapo nakaliang jong ka sarkar Snow sarong ban ong ba kibon ki kena samla jungi kila let ru shabar jong kari India ban yo kam hadin bakila yo yakini ki training naka skills naka Meghalaya skills kata kalong kajing tray shitom jongka MSSDS lembaga labor department ban penjob ya ka thom jong
Chief Minister Badon Buram Jungi ba ikwa idon kataka vision ban penyar ya ka jingyo kam joki kena samla jungi lembaga Meghalaya Skills ka jingtmu kalong ka ban ai ya kataka training ya silak san pau hajar mot ki kena samla ban penyo kami ki happy jaga ai kam ki babit nang bakanduk ya kanduk kiu kataka jingyo jingkon hakani ka step kapin sarong ini yang aku GC but German juga skill development but dia skill development officer but ru ya assistant engineer haba ni ya tray ban wanra ya kataka jingkiu juga district ya kataka jingbit jingbiang juga district ya ka jingyokam jongki kana kalong ka ilong ita i great moment mo bagi ong na katrian pare yangi bangin pet ya kane ka jing job jong i samla Frankie ba in snow to ya ka ta ka jing ko do jong ka skill training but ba in ya chakmat ba in ya chakmat jong kita ki kedan ki ba ide ban ya ba in chong ya kata ka kanika career guidance haba ikong rose kum i trainer ila ay i kataka career guidance nang ta ila ya chakamatru banshim ya kita ki kilat ki lenti ki badon kum ki prime seat loans na po ka state bank na po ka basin ila champagne ya kat ya kataka jing sandur ka bapura ka ba ai lelat ka sarkar but ila kait yo tau so ubajok anta hasni haba ila la ban play kanika common service center hang ni hanong kla kan long ka taka center ka bayara bahaya ki breu jong kanika dong jong kanika thai namar ba 4 don CSC kidang hapwan shadow shamaira ki breu nang ni nang kla ba kishnong ki ba marchan shani dekan haba kadon kanika service center hangni ka CSC hangni kan long ka jinyarap ka bakraw ki breu jong kanika thai haba krench kila pathai khu bor samla Frankie ulei tho bagajing tmu jong u ban sengye ka CSC ka dei namar ba hanong khlaw ampa don satya kum ka ne gajing shakri ulai tho ro balingba gajing karsha ne ka Meghalaya State Skill Development Society but ka basin na lo ka jing yo ka prime seat loan na ka State Bank of India ulala ban seng bat play la ka jong ka common service center ulakin tuwi ki para samla bikim nei ban tieng man seng kam la jong ban ong bala da don ka mon ba ka jing trai shitam wat hapreng ki jing e ki samla ken la ban penur long ya la ki jing ang nuat bat yeng hala ki jong ki kzat Di kuliah ada degree yang ada Bachelor of Commerce honors profession accountant ke cindap jangan yang kuliah ke usnam arjar pula de arsenam laisnam untuk kada do menta ngam sim lotre de bon ngasulet di computer class untuk basu long ways yang penai kelas long ways ngalet ke fotografi dan videografi ru apa dan muskuru keturu aklam longkam de hadin kata ngakenduk na ngapai kenduk na kongres di alam nga kada do ni por klimat ke kawai kolong i hani posno jeni ka CSC ni patan dan kadai ruga wei ya ka jine yang posno kota ndaba klatan ikut tenggo ya banda sih semairang kalau long mission kalau ada ga jinjar di breu kalau ada bisa por banda perwan ke ada tak jumpa kita mabu yang ni posno matrai kerja han berkam sekarang sukru dari breu yang kam bagi dan kam kecing ailat jong ka kedai kawai ke ba boleh keluar ke skill Meghalaya balawan rakyat di training prepare po ke Meghalaya po state
Ya, nim hakani ke po hakani ka skill migraya kidan sipul training kum ki DO ki kwa kum ki i front office ki chef ki hair ki salon sipul kidan mak training te ngapa de ma snowdan jimbut ban lek de kane ka DO kan te hakani ki DO ki kai sipul kumno pinang limba ki digital service kum ban apply ki civil tribe ban le ki pan card ban le ki scholarship kum ta aga jingkai mo yo na po ka rose si kadai ba kumno ban seng ban kom kumno ban la ban yan ko lo jong kita kumno ban la ban seng ni jong kam dan ada training ta ga we ru kadai ba ndang la dap ya training ni la ru ban ya day but ESDO ji but they pay skill development the kersan ni ru kumno ban yin seng ni da jam kam nimba ka prime seed kete kan jam skim ni prime seed SBI bank alright by day prime seed na yo adu Dupla aja kata kadai kalau ya ke PC full set PC dan ke printer ke laminator kita hi bang sim mereka kata kasong hanga ki.com sana de ya ke .com kemudian yo tambah kata lihat ansio 45% ke bank napo SBI kemudian semua yang lalu dan ada kan 45% loan subsidi kalau pedang semua yang baong dapat sim sehadian kalau baru yang kata dikelola bank itu di branch manager di field officer manager SBI sibuk di sini asal besarnya ke CSC kamlang besok marba kapisaru idan kam te nanti dikitar idan kam te kumno bangin dia bangin apply banyo UID kumba license kalau kasyam jenjar yang kumba bangin yo license ru yang update kita yo teng tangi baklatan iwe pendap ru yang update correction di benai endang ladep yo ikata ru kapat dei banong ba mas ndap banyo ikata license lala kumno menteri kam kadang simpol ini kumno nyihapan activate kumno nyihapan le yang ski exam apo terus kum ki service kum ki train ban booking train ticket nyihapan le exam yang ibro kecil itu yang banyo klinik license baru kadai kaya si kongros ba day trainer ba ai jadi kaya mai yang nanti betul yang bande badan kam pendang kita komisi jangan sya ki para samla la sya ki ya taro ki nam sang kalau ba ndang dan kaman yela bet kumno ban sen lagi jong ki kam ndai wan la taru kamlong basuk ini ba insulate tang ki training in yo lo kam ndai haban trace tom haban banwat banya ban ya dan di siku jing Habatin pej bahaki kashab plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya